Naduh ka 1 tarik u August haduh 7 tarik u August, ka mut shi taïew. Ïa kane ka taïew ki khot ruh kum ka Breastfeeding Week. Ha kane ka taïew ki ju pynkynmaw shaphang ka jingdonkam jong ka buiñ lane ka dud jong ka kmie. Bad ka don ruh la ka theme man la u snem, bad ka theme kaba mynta u snem ka dei Let's Make Breastfeeding At Work Work. Kaba mut ba ban pynsngew sha ki nongthew aiñ lane ki briew kiba bat ïa ka aiñ lane ïa ki nongai kam ai jam ban consider lane ban pynlong aiñ ïa ka jingai buiñ ïa ki khun ha ka jaka trei. Bad ruh ban ai shuti ïa ka kmie khlem da ot ïa ka tulop ha ka por ba i khunlung i dang donkam tang ka buiñ. To ngin ïa peit direct mynta shaphang ka jingdonkam jong ka jingai buiñ ïa ki khunlung. Naduh mar syn dep kha ïa i khunlung, hapoh ka 1 kynta lane 1 kynta, ngi dei ban start lane sdang ïa ka jingai buiñ ïa i khunlung. Bad hapoh 2 ne 3 kynta na bynta kito kiba shah puid. Bad lada ai da uto u dawai ban pynïap baroh shi rynïeng ha ka por ba puid, ngi lah ban ap haduh ba ka kmie ka lah kham tip briew. Ïa kiba shah puid ka lah ban don ka jingwan slem jong ka dud. Ka lah ban shim 24 kynta, 72 kynta, kumta ter ter. Ka shong ha ka met. Hynrei ngi dei pat ban pynbuh khnang ba kato ka dud kan mih kloi. Bad ïa i khunlung kumjuh khnang ba in mlien. Don ha la ka met ka met, don kiba wan ruh ka dud mar syn dep puid. Ka dud kaba mih nyngkong ka dei kaba donkam bha. Ki khot ruh ka colostrum. Jia aïu, mynshuwa mynshuwa haba kane ka dud ka mih, bunsien ki ju khem bad ki shu bret kumto. Namar ba ki mut kane ka dud ka dei ka dud kaba sniew, namar ba ka stem. Hynrei ha ka jingshisha pat, kato ka dud ka dei kaba kordor tam. Namar ba ka don ïa ki antibiotic bad ïa ki nutrient. Kine ki antibiotic ki long kum ki army ba ïada ïa ka met jong ki khunlung. Lada don kano kano ka khñiang jingpang ba rung ha ka met jong i khunlung, kane ka antibiotic ka pynïap ïa kita ki khñiang jingpang. Bad kine ki nutrient ki ïarap ïa ki khunlung ba kin heh kin san. Bad kane ka colostrum ka ïarap ruh ban pynkhuid ïa kato ka jaundice kaba ki khunlung ki don, lane ngi lah ruh ban ong ka jingpang stem. Haba ki khunlung ki dih ïa kato ka dud, kato ka dud ka pynkhuid ïa kato ka jingpang stem, bad ka mih ruh lyngba ka eit bad ka jung. Ïa ka dud kmie dei ban sdang ai naduh ka por ba dang shu dep kha haduh 6 bnai. Haduh 6 bnai tang ka dud kmie lah biang. Ym donkam ban ai um ïa ki khunlung. Ynda la dap 6 bnai shaneng pat, lah sdang ban ai da ki ja lane ki jhur kiba lah tylliat ni bha. Hynrei kane ka dud kmie pat ym dei ban pynsangeh hadien 6 bnai. Dei ban bteng beit haduh 2 snem lane palat 2 snem shaneng. Katba nang lah ban ai, kata ka nang biang. Ïa ki khunlung kiba dang shu dep kha, dei ban ai buiñ man ka 2 kynta. Wat ha ka por ba ki ïohthiah ruh, da lah dei ka por ai buiñ, dei ban pynkhie ïa ki bad sa ai buiñ ïa ki. Khnang ba kin eit kin jung bha, khnang ba kato ka jingpang stem kam lang ha ka met jong ki. Kiei ki jingmyntoi kiba ngi ïoh na ka jingai buiñ? Ka jingmyntoi hi ka don ar liang, na bynta ka kmie bad na bynta i khunlung. To ngin ïa peit shuwa ki jingmyntoi na bynta i khunlung. Na ka dud kmie, ki khunlung ki lah ban ïoh ïa ka antibiotic lane ka bor ïada ïa ka met. Bad kumba la ong mynne ba kine ki antibiotic ki lah ban ïada ïa ngi na ki khñiang jingpang. Te haba ki khunlung ki dih pat ïa kane ka dud, ki lait na ka jingpang pri, jingpang pynhiar, NEC lane necrotizing enterocolitis. Ïa kane ka NEC ngin shna kawei ka video kyrpang na bynta tang kane kawei ka topic, namar ka long ka topic kaba donkam eh. Shuh shuh kane ka dud kmie ka lah ruh ban ïada ïa ki khunlung na ka pneumonia, meningitis, asthma, na ka jinginfect jong ki shkor, bad ka ïada ruh na ka jingïap kynsan jong ki khunlung. Namar ba balei kane ka dud kmie Ka ïada na baroh kine ki jingpang kiba pynlong da ki khñiang jingpang. Namar ba ka dud kmie ka la khuid lypa, ngim donkam ban khleh lane shet. Kumba ai da ki dud powder, ngi donkam ban shet ban khleh. Khamtam lei lada ngim lah ban leh khuid ïa kito ki bitor dud. Na kito ruh ki khunlung ki lah ban ïoh ïa kine ki khñiang jingpang. Bad sa kawei ka jingmyntoi jong ka jingai buiñ da ka dud kmie, ba ka dud kmie ka long kaba la ready lypa. Marsien kwah lane marsien ïam i khunlung, ka long kaba la ready ban ai noh ïa i khunlung. To ngin ïa peit pat kiei ki jingmyntoi na bynta ka kmie. Kaba nyngkong eh, ka jingai buiñ ka long kum ka natural contraceptive. Kaba mut ba ki kynthei kiba dang ai buiñ khun ki duna ka lad ban pun khun biang. Hynrei kam long pat 100% beit. Kaba ar pat, ka kmie ka lait na ka jingbun kam ban pynkhuid ïa kito ki bilor dud, ban khleh dud. Haba leit jingleit ruh lait ban rah ïa kito kiei kiei baroh. Bad sa kawei, ka jingai buiñ ïa ki khunlung ka lah ban pynsngew ïajan ïa i khunlung bad ïa i kmie, kaba ki khot ruh ka bonding. Bad ka jingai buiñ ka pynduna ruh ïa ka lad ban ïoh ïa ka breast cancer, ovarian cancer, diabetic, hypertension. Kane kam mut ba sien ba la ai buiñ ym ïoh shuh ïa kine ki jingpang, hynrei ka pynduna ïa ki lad ban ïoh. Bad haba ai buiñ ïa ki khunlung, ym dei ban ai khyndiat nangto, khyndiat nangto. Haba ai buiñ dei ban ai beit tang kawei haduh ba kan da lut. Namar lada phi peit bha, haba sdang ban ai buiñ ïa ki khunlung, kato kaba mih nyngkong ka long kaba kham long kum ka um. Kato kaba mih hadien pat ka kham long pthin lane skah ha ka Pnar. Bad don ruh kiba ong ba ka kmie kaba don ïa ka buiñ kaba heh, ki khunlung ki kham sngaid ban ïa kito ki kmie kiba don ïa ka buiñ kaba rit. Hynrei ka jubab ïa kane ka long em. Namar ba lada biang kito ki nutrient, ki khunlung ki sngaid beit. Bad ruh lada ki hormone ki treikam bha, ka rukom pynmih ïa ka dud ruh ka biang, wat lada ka buiñ ka long kaba rit ruh. Bad shi bynta lada compare lei bad ka buiñ kaba rit bad ka buiñ kaba heh, ka buiñ kaba rit ka long kaba bha, namar ba ki khunlung ki lah ban pynlut ïa kato ka dud shisien shisien dih. Bad ruh don kiba kylli ba haba ai buiñ ïa ki khunlung dei ban sait man la ka por shuwa ban ai buiñ ïa ki khunlung. Ka answer ka dei em. Hynrei phi lah ban shu ñiam da ki jaiñ kiba khuid, kiba sngiem. Bad lada phi sum shisien shisngi ka lah biang. Hynrei lada ym sum pat shisien shisngi dei ban sait ïa ka buiñ. Don ruh kiba kylli ba kumno ki khunlung ki im khlem um. Bad khlem um kumno ban khleh ïa ki dud ïa kito ki khunlung ki bym ïoh ïa ka dud kmie. Ngan ong ïa phi ba ïa ki khunlung lada phi ai tang ka buiñ suda, ka um, ki nutrient, ki jingbam, ki vitamin, kiei ei hangto ki la don lut na bynta ki khunlung. Kim donkam extra um. Hynrei haba ïakren pat bad ka dud powder, ka dud powder ruh ka don la ka jingthew ban khleh dud. Namar ba lada ai duna ka dud bun ka um, kata ka mut ka long ka bih bah na bynta ki khunlung. Hynrei ngi dei ban khleh 1 shamoit ka dud bad 30 ml ka um. Lada phi khleh ha kane ka rukom, kata ka mut kato ka um ba ngi ai ka la ïaryngkat bad kito ki nutrient kiba don ha kato ka dud powder. Bad don kiba kylli ba ki khunlung kim sliang seh. Hooid ki sliang. Hynrei ïa ki khunlung na bynta ka jingsliang bad na bynta ka jingthngan ki donkam tang da ka dud, ym da ka um. Khublei shibun.